Menta kesni perlok nganan rakspi ka kubor tungin sengap. Presiden ke US Donald Trump walaupun benar on penjalan bangsa lai tayo ya ka jing sengat ma hapadeng ke Israel be Lebanon. Adin bola pelong ya ka jing kran hakasin ke baar hapadeng kinong wikmat jong kine ki arui ha White House. Ha ka jing tho jong ha ka truth social. Trump ulo ongro ba on sakot ya menteri rang badu ke Israel Benjamin Netanyahu badu presiden ke Lebanon Joseph Aoun siya ka White House haga sengiban wan ulo ongro baka jingelang kanlong ko pejob utro mula pau baka United States kanitri lang bat ke Lebanon banerap ya ka banyada na ka Hezbollah ulo ongro baka no ka jingete jingja ka US bat ka Iran ka de bandon ka benta ka bakhang ya ka Iran banteng ya ka jingai jingerap pisa ya ka Hezbollah ula batairu baka jinge sengat ma kamut baka Israel kamla syubanle ya jingele lada kadong kam banyada ya lade haswa kane utro mula pelong ya ka jing sengat ma ka bas posngi apa deng ka Israel bat ka Hezbollah Henry kane kala jengkut Hezbollah kala stang ban tombor ya ka Israel nadu ka arteri kuluber kapalawan ra ya ka jing klumar hakathan adien baka US bat ka Iran kila manjur ban sanget ma haka hinyo torik uyayong ka Iran kala dawa baka ne ka jing sengat ma kadero man kentub ya ka Lebanon Henry ka jing pen ibor bat ka jing klumar kadang peteng ka US kelas dang man penbor ya ka Israel ban sange ya ka jingele persya ya ka Hezbollah Henry ha ka jukopor ka kwa ban penlong ya ka jing sengat ma lengpa ka jing keren bej apa deng ka Jerusalem bat Beirut ka bo om juja lapun senam wala ka sarkar ha Lebanon menta ka persya ya ka Hezbollah Henry kane ka kenhun kadang don bor ha ka ri bat ka jing persyang man penduk ya ka jing pom jongki kala pulom kublai shibun